Wat lada ka la don ka jingmih khubor mynta ka sngi ba ki katto katne ngut ki nongïalam jong ka seng United Democratic Party ki pynpaw ka jingbym sngewhun halor ka jingïatreilang bad ka seng National People's Party hapoh ka sorkar MDA. Bad ïa kane la paw khubor mynta ka sngi, ki la ai daw ba ka long ka daw kaba kongsan ïa ka jingïarem ka put jong ka seng UDP ha ka election MP kaba dang shu dep. Kiba bun ki la pynpaw ba dei ka jingïatreilang bad ka seng NPP bad kumjuh ruh ka jingkyrshan jong ka seng BJP ïa ka NPP kaba la ktah ruh ïa ka seng UDP ha kane ka election Lok Sabha kaba dang shu dep. Hynrei u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma uba long ruh kajuh ka por u nongïalam jong ka Meghalaya Democratic Alliance u la ong ba dang shen na ka jingïalang jong baroh ki party kiba hap hapoh ka MDA lane kiba ïatreilang ha ka MDA ki la pynpaw ba kin ïatreilang haduh kaba kut. Halor ka jingpynpaw jong ki katto katne ha ki lad pathai khubor, Conrad u la ong ba kane ka dei ka jingsngew shimet hi ka jong ki, kam dei satia ka jingsngew jong ka party. That's fine. We have no problem. We are working together. I have spoken to our coalition partners. Everybody is on board. And yes, there could be certain individuals who will make their comments and express their concerns, which is fine. In democracy, it is important to express your concerns. But as a coalition, all the coalition partners have once again reiterated to me that they will continue their support and that we will complete this term of our government.